Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka Voice of the People Party VPP ka lapin pawi ka jing bitar halor ka jingya chakmat ka jing thungkam da ka District Selection Committee DSC West Giant Hills wat hadian ba ka sengla dawa ya ka sarkar ban sangya shwa ya ka rukam thungkam na mar ka jing ka no badan ka jing le thong ha ba kren chikila pathai khubor ha ka lai photare ujilio arja arpun rio unong aiktien ka VPP uba landona sotun ulong bakat kum ki kot jingyo jing tip ki ba ka sengla puli benya lalap bagi dan language ki kirtong bra shakhot cha ka personal interview wala ki jingyo amak jung ki ha ka written examination ki long ki baduna baha kat kum ki jingyo thu jong u kini ki language ki lala ban jubab tang lai hadu south li ki jing ki li ha ka examen henry ki dang yo pat ka lat ban poisha ka banta jong ka interview uloong ba ka ni ka pinmi e ka jing atatien ka bakraw halor ka jing ya bai jing ya renti jong ka rukam thungkam uloong ru ba ka jing ya chakmat jong ka jing thungkam wat hadian bal pin sngo ye kini ki jing ka no pat ba ka kam ka dang dan hapo ka jing kimi jong ka yeng bishar ka pin i ye ka jing bam shim khia jong ka sarkar ula banjur ba ka VPP kan nang wateng man buat dia ni ka kam bat dawa ba de ban pin long ye ka jing toket ka balai luat bat ka ba khoj shwa ban pin dep ya ka no ka jing thungkam ko man chu ka do ru ba ka High Court of Meghalaya ka la shim khia ye ka writ petition bala mudui da kat tu ka ni ki kirtong ki bala apply ye ka post lower division assistant LDA kam typist habo ka office of Deputy Commissioner West Giant Hills District Jawai kat kum ko hukum jong ka yeng bi shark bala pinmi ha ka arp khandai tare ko jilio arja arpun rio ki nom mudui ki la ong ba wat la ki la pass a written examination bala khodru iki ban ye khoni ka examine local language henrei hadu menta kim pat yo jing tip phang ka result ki nom mudui ki la kin no ru ba hadien kata katna ka la pinmi ye ka thop kar teng jong ki ba sha khot cha ka personal interview henrei ki roll number jong ki nom mudui kim shem la dan satya ha ka te ka thop namar bala bu ban pinlong ye ka personal interview ha ka shitrik unai tung arja arpun rio ki nom mudui ki lakir pad ek yeng bi shar ban ai jing yada shi por ki nakalyang ka sarkar ka government advocate ka kong ar colony ka lapan por na ka yeng bi shar ban yo lum ya ki jing tip na ki tanat badai pet ka yeng bi shar ka la minjor ye ka ne ka jing kir pad bat batha ban wan ra biang ye ka ne ka mukad duma ha ka lai photare ku jilio arja arpun rio na ka banta ban yo ek jing batai na ka sarkar ha ka bay day baka tu city ka bang ngilapin poi chief secretary menen kasngi ha ka bay day baka jinglap jong ka party ha ka bay day bat ka jing thungkam thungjam ka bambet ka bambiang hangte ha West Giant Hills ting baka DSC ka bang ngila ban ong ru ka party baka day ka recruitment scam ti menen kasngi la let chief secretary ngila dawan chief secretary ba un pin sange shwa ya ka nge ka jing thungkam hangte namba ka jinglap jong ka party kalong ka aka ka ba pindo jingkerman di kita ki para samla ki belai khoni ki exams ki jongki nama ka results ka ba mi ka pen I berkidon ki katu ka ni ki candidates ki bele ya ta exams ki bam ide hok ban yo ki la pau ki kata ki jongki bakin appear ya kata ka personal interview de halo kata ka jinglap jong ka party ngila let minin ban kendo what you commissioner secretary jong ka personal department I Dr. I Serul Dingdo ba in pinsange shwa ka bide bakanika person interview ka bade banlong menen kasngi bat menta kasngi kumjo reka kum ka jing tip nakaliang jong party ngila yosno ngila tip ya ka kubor ka batikna bakata ka person interview kala ya de chakmat de no makata ka daw hakani ka jamie I khot ni very picky press ba pinwan ban kawalam ya kani ka jing pit snow nakaliang jong party ka ba nakaliang jong party ngi kwa ban samlem chapi halo kito ki halo kita ki evidence ka banging idon menen kasi ha ka sitting la ho shai show chief secretary ba idon ki evidence ki batikna ki evidence ki ba shai ki evidence ki baklan ban pintikna ya kata ka jingkam ga jongi ya kata ka jinglap ga jongi ha ka bede ba kani ka jing thungkam thungjam te hangni ki don atli ki benta kata ka we kalong ka evidence ka bede ba jing thungkam thungjam nak benta ki grade 4 ba kumjuru ka jing thungkam thungjam nak benta ka LDA kam typist jong sam arajar apusan tek baso phala kalong ba hangni pindapat hakan ki evidence ba ka party klayo banlum ngilap ba hangni kidon ki jingkli nam ta grade 4 kidon san photli ki jingkli kendai ka baso thawula kalong badon ki candidate ki batam tang lightly ki jingkli kita ki candidate ki pau kerteng bakin appear ya personal interview ki don pat suni iweru ba appear tang southly
iba tentang South League jingkili kiniru ki apia hakani ka kertengkum kita ki balapas ka written test bakin apia ya personal interview tina kaliang joko party ngi so tho shai bakadon kaskam ko besar kai hakabede bakani ka jingtong kam tungjam hangte ha West Giant Hills ting baka DSC nama kata nakaliang joko party ni dawa nak sarkar ting baka personal department bakan pinsange mardor yakani ka jingtong kam ba kumju ruhi bakan initiate ya ke inquiry kataru ling ba ka CBI kenang bagin lap menu badan keti hakata ka benta ba kumju ru ban pinsitom ya kita ke badan keti ban wanra ya kani ka tungkam tungjam ka bambek ke bamrenti nambar na kaliang naka por ka voice of the people party ni juai kren hakabede ba ka transparency dan ni ka jingkhut ke jing subah hakabede ba ka tungkam tungjam re naka por ni juasgo bakadon kata kajing bambek hang ni hang tai re hakdi ka kendi ke bamenta na kaliang joko party ngila ada ble ko homework ke jongi ngila ban ongru bakala bende kata ka sting operation hakaba khadu harwai ngila yo ban lum ban lang ikini ki evidence pat menta ngidon ban penpau sho upat ba bonu i ya kata ka jingle thurmur na kaliang joko sarkar le si kala ban ngru ka jingle khnang na kaliang ka joko sarkar bakan thung tangi ta ki brio ke baka ke ibet haka jing so ka jongka te nama kata kadaw na kaliang joko party sa sisin hakani ka janmit insulate na kaliang joko party ru ngilai juyai dawa na kapor ba ya ke MPSC ya ke DSC don kam ban insulate ban weng ya kita ki bakan numdan kan kuno ko political interference hagabede bakatung kam tungjam naman gi kwa badi tang kita ki samla ki badi hok ki samla ki batre shitom ki samla ki bit ki biang ki bakila bantri haki department si repair jongka sarkar tiada makata hadi ka janmit ngan sa sam shapi ki lat patai kubor hakabede bikini ki jinglap ka jungi bangala ban ongru kani ka jinglap ka jungi kadi tang a tip of the iceberg mo tang i clearing ibarit jong ka ek scam ka basok hey ka bajay don na ka por le ase ka jinglap jong ka party nang ni shakmat kan penkendit ya ka sarkar bat kan pelong ada karu iki khana samla iki khun samla baki bahaba ki apply iki kam ki jongki baki di banlong ki berpikir namar nak kapor kini kiai ja tinama kata ka party kan yang scam bakan yai dawa ba ya kani ka recruitment hakabede bakan ka grade 4 baka LDA kam types di ban sange hisendon initiate ke inquiry wat menu badong keti ban tampoi kini ki kani ka tungkam tungjam badan pensitom beki katkum ka jinglap ka jungi ki don kumba langut haga grade 4 kembang ong mene kidan san potli ki jingkeli na kita ki san potli jingkeli ki atem tang likely ki jingkeli dan ki atem tang southly ki jingkeli which ladanga convert ya ka into percentage it kabamot ki poi tang 6% dan itang persen hatu dan hop se mo tang 100% lala mo ban pass kira-kira ten test namar habangi pe ki exams pidong kam lakum finio ba ya kata ka 40-45% henry ka ka bangi ngilap bangi lightly ki jingkili ba pipin attempt out of 50 kalang tang kumba 6% kani ka pensisha kani ka kadosai baka don kata ka bambek hakabede baka tungkam tungjam hangte ha West Giant Hills sing baka DSC nadu ko basang baka party ka juyai voucher ka juyai kren ba hakabede baka tungkam tungjam idon kam baka don ka transparency don kam but insulate yakini ki service commission yakini ki selection committee ba kemdom kanu ko political interference haba kalabek nado ka basdang kanum don kanu ka jingkulma hadin habot ru bakata kan kaniada wat ikitu ki badi hok ki bateri shitom reda ka jingle jong ka sarkar ban ailat bikini ki kanja kawanra ru wat ka jingdo jikan man wat ikitu ki bale hok ki bale bah henry bangin ailat pat bakan ya chakmat kani tang nakadaw jo kini ki laingut kan penduk nong ru ikat tu kan ni ki bedi hok ban yo hak jaka jo ki laingut kan na kaliang joko party ngila ada ai ka jing thok chu chief secretary menen kumjo ru sha u commissioner secretary joko personal department bandawa ban pinsange ya kaneka person interview ngi yo smo ngi tip bakata interview ka ya be shakma te na kaliang ka joko party nadu ko basang ngila kren shai ba ngila dawa ban pinsange ndai habaka sarkar ka ya be shakma na kaliang joko party ka session mi kilat kilinti ban pentikna baik kani ka recruitment hab ban pinsange da kano kilinti knang bakala ban plilinti pat ya kita ki khul samla ki bedi hok ban yo ya kani ka kam kajam na kaliang ga joko party ngintip manu kini kita gilaingut
Na kalian ke parti ni shimbet based on evidence sebangilap kila bandon jede kila bandon jede. Dei namar kata kadau ke parti kakwa baka sarkar kan thong daka jing tokit. Kenang haba kala ada bentung ni jing tokit insentif kan. Manu kita, manu badon kiti, bat i kita ke badon kiti, compare lada don jede lani undan jede. Haban shim ya kataka sinjam ban ai ya kataka punishment dan ya kataka iki bakin shim kita kilat lenti ban pensitom kita ke badon benta hakani kakam. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.